Haga step ka khat santrik unai weng arjar psau kinong yalam nalor ki dukot ka khasi students union KSU Nongthymmai circle haga jing yalam Samla Eric Nongkendri president kilalej ban yang khardap ka National Law University Nongthymmai ban khanglin ti Prava Shankar Shukla vice chancellor ka Northeastern Hills University NEHU hadin ka jing yo jing tep baudan jing Thmu ban poi hakate ka jeka namta ka wei ka program ka blong dagate ka university ndai wat hadin ka jing ap ka seng la kumba arkanta tam AA UVC klam shimla poi satya shakate ka program kani ka jing ap ka KSU ka long ban pendram yu professor Shukla ubala de ban don benta ka te ka program hapteng jong ka jing yakhi ka barang ya NEHU habakran chikilat pathai khobor Samla Eric Nongkendri ulong UVC ka jaka bu unpej ka jinglong jingman jong ka university Thmu pen ban wan shakate ka program kumta na ka leng ka seng company yang satya yakani ka jing Thmu utei vice chancellor wan dongi hangani ka por kolong ba dio tip ba na ka leng UVC jong ka NEHU Thmu ban wan kani ka program ba kolong da ka NLU ni ha university ni ke na ka leng dongi wan ni nomor ba sokya nomor ba post ni ki khna ki la satkan nang ta NEHU Ndai kumnu utau UVC jaka bu undon cetai NEHU ndai Thmu pun ban wan sekani ka jaka ka badan program ding sukya lor kata nama ba katkum karukom hi kat UVC insya Allah di bandon hangtai ha NEHU kampas mempet ke sing ia kena gi chatkan nomor pemtala 10 liter tai kena gi chatkan ndai UVC nya jalan jenis tai mulai di program na kalian kesang hi ngila ya ba Thmu ban wan hakani program ke ba pelong ka NLU kita nak kalian tungiru na singkya ba nginwan ni ban lada uwan lu nak kalian kesang hi ngkhang hi uba undai bandung hakani ka university nomor ba kadang don ke jing angtai ha NEHU kampas te nak kalian tungi hi te ngidum songpikti hi nomor ba hadu menta meneng yang di ba na kalian ka sarkaru ngam i ba kan singkya dari ka sarkar ka Meghalaya lani ka sarkar paden te na kalian kikna ibsa nang tari gitu abdon ki bahasa stom di ke kalau ke ka bam sung tenat bat ka bam i tenat nomor ba beli kata ka sukar kamla macam kya lo ini benta nomor ba la 10 liter kwaya indai hadu untang ini bahkan nu ka sinjam na kalian ka sarkar India lani ka sarkar jelahi ka ban simkya ka bidi benta hidugla tikna ba UVC wan sini ba hot katuk ka dinyo tip dingi hot Thmu banwan ndai tip hadu mentaru ini kata ka Jingwan ko jung nomor pak program ka di pobuji andai mental adap la na baji ini kara jingwan ko jung ingin nyai api yang ni hadu ba in sampai kat tu ni kenta ni nyai api mar nimla mentip luwan hadir tu kita tingin tip mo la yo tip ni yo andai nak kalian jungi tingin nyai api yang luwang ni nomor bagi tip luwan hadir bagi lalek mangiru ingin nyai ran huni kat tu kan di pot Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya